Cafe Square eduke ka badan ha nong tmai shillong ka ai jingrap nakabanta ki to ki bakwa ban lek pule yak jing pule MBBS ha Bangladesh bat ha Russia nakabanta ka jing tip ka ba company ha chphang kumno ban wat yak admission hakini ki artli ki ri phila ban chupon how to number kandai pran riu lai nyo kandai san nyo ka Khasi Students Union Southwest Khasi Hills District Kalapan pau yak jing persya ka bajor halor ka jing thmu ai jaka os em ka hima maharam yak sipai BSF hajan ka wa photmula ka badai ka surok main road ranikor khatpra photgro shillong bat ka badai ru ka jaka ka bajurap juriang daki khasi ki badai ki khon ki hajar jong ka hima maharam usamla forward man nongram president KSU Southwest Khasi Hills District habakran chigilat pathai kubor ulaong bakaseng hadin bakaladon ka jingpen sengau naki khon ki hajar ka hima maharam basa shakito ki thain kum kaseng ka bapek ya ka baha ka miat jonggi pajba ka penpau ya ka jing persya ka bajur lada ka hima kan yai chakmat ban ai jaka ya ki sipai hakito ki thain u samla forward man nongram ula ongru ba ka khendo hima kamdai ka nong kanti simet jongno us em bat ka dorbar hima kidai tangki nong pej nong khmi bat kita ki bala bandi ban benda kat bomon ya ka jaka kabom dei kanong kanti simet jongki kam tam ban lej IT shaki sipai Kaleng jong ka KSU Southwest Hills harkat lang bat ka KSU Ranikor Circle hadin bangilayo jing tip bana kaleng jong usim jo ke Imam Haram usim nyan usim yong uladon ke jing tmu ban ai ya kawen ki jaka jong ke hima shaki sipai hanti hapo Ranikor main road te nakalang jungi kolong ba hadin ba layo bakum ta khobor ngalai ban pentikna ngalai ban kendu imnan ros imyong hakaba ngilapan pau ke jing persya ban ai ka tem i jaka ban ai jaka shaki sipai ha main road hapo Ranikor hajan kawa pun mola namar ba community pi katu ka jaka ka banakong kolong ba kam kampaji napo jongka fencing mana napo put napo kaput bat ka Bangladesh dan nak tu ki border fencing bat ka Bangladesh kata ka wet dei koi ka baar pat kalong ba ka jing ai jaka ka dai haneng jongka menurut kasurok ke Bangladesh napo katpras po Ranikor bat kani ngi ba kumili na kapor ba ka ba ai jaka ki spai kalong ba ngi ba kadon ka jing penthut kata ko mang yu ko jaka ban ngindon ke jing artatin ruam ba lada usem lembar kadorar hima kilong labla ban ai kata ka jaka jan jong ko wa formula klempap kan long ka jing ma lane kan long ka jing penthut kam tam ik pai ba no snong po jong tu thai bat kam tam ba kata ka jaka ka long ba kismu ban ai ka long ba ka jan ba ko snong ke batip ko snong pot isem bat tak kata kana kajing ai kita jaka kalong ba kadai ru jaka ba ki kun ki hajar ki maharam ki badai khasi ki sai panukam ya kata ka jaka ha ka ban rap ban riang te na kalang jungi ki su ha bangi lep mene ngla panpaw ki jing persya bat katkum ka je thu jong sim jong ki maharam ong ba hajing sya na kalang ko dobar hima kala da brai kata ba ong bakin ai hari na kalang jungi pat ngla kran sai sim maharam badalai leiru nginom sya ya kibor yang hima lius im baun ai kata ka jaka syaki sipai namar ba kumba ong mene kajing don sipai hamen rodi kumangilap hi kolong wat men hakanir ukiu sikini sejrong spok kat para ngi hadu kanu sa panthut pai ba banadon sa kata ka tem lane kata ka jaka jing sipai lai ngin tip kai banja lese kan panthut di kalit kawan jongki nong snong jong ko ka thain ro bat kawai ru kolong ba kajing kali kolong ba balai usim uai yaki jaka kebapan kam dai khasi kat ba hajing sya kolong khasi kisa kam sini sejrong bat ke basa sathi sarum sajan border fencing ke babun gidai bomdai khasi gidai ki hajong gidai ki bengali buta tartel harai ke balango polong pat kolong bausim le ai ya ban bu ya kata le ai jaka spai sakitu gi jaka ki ba sa ni bom dai khasi harai uai bot unyan kala
ya ki jaka ki ba ki kasi ki jupan kam hakarap karyang te naklang ni son persajur bat halor kani ka benta kumbang lapha la kajing tho mene so usim jo ki ma mahram ni lapha ru kajing tho sopo DC na tangan pen po ngin ni kenturu nadu KCDC nadu CM bat kiwai ba ki de sim kya kani kamat banom ailat ya usim no ne kador war hima ba kin kam long kanti simat ya ka jaka ka badai jung ke hima hajing sisa usim idei tang ki nong pait ki nong khni ya ka khandau ka siap jung ke hima harai lada ki nut ban ai spai ki nut ban ya sakma ta kani na soban ong ba kim dei tang kim dei ki nong pait ki nong khni harai ki dei pen bang ki nong di ki nong banda ya ka khandau ka siap ka ba ka jing sisa ka dei ka jaka kadai ka jaka ka ba ki kun ki hajar ke ma ki mi op pengkam ka bangsa lane ha ka ban raban riang bat ka wiru ka long ba balai ngi mi kami ki jing persa ban ong ba bangi persa abade ba kan tem spai nalor kata ka jing ta ka jing thut ka ya kayen nalor kata ka jing ta ya ki bru ki kun ka hajar ke barap ha ki tu jaka ni i hapo ki than kaput ni i po ki than ron kor ka janjare ki khasi bakin yo watar ka jaka ban snayen ka janjare ki khasi bakin yo wat ka jaka ban snayen te balai pat ka hima ka don jaka hadu kanu ba lada janjar ban ai jaka yu khasi ye ki khasi tang bar snayen hare ka sok pat ban le ai da ki akar da ki nyo pho pro akar da ki spa akar sa ta spai te naglang kasang ni persajur ni yang skam ta konorem bagi ni persa bagi nom ailat kumba meneng ong usem balada kata kara dorbar hima hapo ke jaram jugu kala manjur nadu banai jeleu nadu banai jun banong banai spai ni ong meneng na kala yang kasang bade ban lumbiang ke dorbar hima de ban consider bade ban perkat biang habde ba kane ke isu banom ailat lane banom ban weng no ya takarai ban ong bakin IT ki spai dar ke ko poru kumbang le kru kendu i kibor district dang menen kasi kum kasang le kendu i bor district la kran sai bo de ban pai bah kan ke banta bang situ i ba kalan acquisition lane ka jingsim kandau kandai hi na ke bor district tingi la kran sai ru DC ba de ban perkhat la de kata banta de ban le khore lane ban le kerki ban aku ya ta kandau no ta ban ai spai lara ki perkhat na ta ka jing bha lane lara ki perkhat ba kanumi kanu ka jing kulmar ka jing huri hura hapo jing gitu ki than te naklang kasang ni kmilti ba usem un perkhat lam ya ki no sostong ki badai ki trari tremulok un perkhat lam ba kinyo ba kinomdu ka jakarap un perkhat lam ba kilongden kinom thut la kaya kayen lane kanom kta song sup song sangai no kilong den but perkhat lam me khasi ki ba janjar bani jangka tang bas nayin hapo itu ithan lam kumta kalong ba la do perkhat kalong ba na kalang kasang min saya song ne perkhat kai ka bantai bade ban le bar la da kahap yangi bang haban lumi ki ba kahap yangi bang haban mi samadan ru mi haban mi namar ngi sutu ba nginom alat hiru ba kita ki nong pet nong khmi ya ka khandau ka jaka hima kumus em karbar hima bakin long kita ki nong di lane ki nong banda ya khandau ka siap haki waipat katu ka jaka wa formula ke ba ki ong kade ka jaka ka ba ni i ba ki nong bordar kisah haki kep lane ki bro manabar kisah lej ban lej piknik ban le bam sobha mo kawai banu iru ba katu ka jaka ka don kata ka potensial hawade ban kentiu ya ka kam jengok kai perkai ni kan mau kisnam manswa haba ki bor sipai ki pasang bandrung supo mo pa jarang thong ni lakhang ki ka ngrem halor ka ju ngrem bar kunju ru nabar bangi i ba kade jaka jengok kai perkai te mentaru kolong ba kumba katu ka jaka ngi i ba kadon ni kata potensial ban kala ka tourist site nomor ngili iru ba kibun kibreu kila asang ban penkiu ni ga benta kibun guest house kila asang ban mi po ron ko nomor ba kade jaka ka ba biang bahan nam ta ban kentiu kam junga kai pertai katu ka jakaru kadon ni kiksai katu ka jaka ba kimut ban airu kadon ni kiksai kadon ni ka benta ka ba long ka ba itanat ngla ban ong te lada usim berkorbar hima ka long ba kimut ban ai jubor spai kan long sia ka jingdu ba kraw nomor sin ba arung spai mut ba la janjar nung pekai la ne janjar ki tores ba kin lai chi tu jaka
ajing sang ilong ba balay ai segitu jaka ki ba hap markap at fencing nane markap at kitu gi sanar bornar te rena klang sin le su ba din du karan spy kem tre bandon kitu ba jaka te ngim tip kai ka jing tmu ba ki spy lane usm menjur kwa ban ai gitu jaka hajan fencing hari wan ai pala sakini ki jan ba sakini ki ba kham jangai ra bornar fencing te kadang ke jingkeli ka ba kadang kai ka ba nakalang jungi masang ni kwa ban bu jingkeli ba balai kalong ta ba balai to spy balai susap spy ni kumang i tepi kalong rade menjur le spy kwa bandon ra hadu mo kerwatro handrai nakalang jungi kumang i persa bat ni soban ong ba usim ba kadon barima ba laki snow ba ki don kamban ban ai si ki spyro ki de ban paj ya ki jaka fencing hajan jaka fencing bat kataru kalong ba ki de ban pakhat ba kum no ban ai yo le se lada ai bun pala ka jaka kum ong mani kan kata kalai ya ki no sosong le ni kun kajar ki ban kam mas na ying sa sam hapo jing tu jaka